Kajing kubelai fi baro ha kakerteng ke jong trai bat unong penim bi jong Yesus Kristus. Ni pedang sngop ha ya fi ki par bangit bi baro bat ya baro ki bayi sementalem bat ngi kum kabalang. Ha kani kajing mani bat kajing sekri ke jong yo blai lingba jong kani kapor. Lingba jong kani ka online service. Bat ka jing pen i jong kabalang lingba ka private channel ha ki television ki jongi. Hakapor kat arbiji shting sngi kum kalat ban penpoi ya kajing pesa ya kaktian ke jong blai sanga sapi iwei pe iwei bat shaki long yeng ki long sam ke jongi ban shakri lang yo blai ni pedang sngop ha bat ai khublai kerpang ha kadi kapor he pastor di langste na ka maulai pastoriat ka maulai district ka maulai presbytery hapo jong ka KJP sinot sapngi ibala ko ngo ya kajing khot e jongi kum kabalang bandudan benta lembat ngi hakani kajing sakri bat kajing bani ka jongi yo blai bat khamtam e bain ai ya kajing kran kajing psa yang ngi kum kabalang lingba ka ktien ka jong blai nginget skam bau blai undan ringkat lembat i unyalam ye i unkurkhu bagi benta baro ka bangin syania hai kanlong kajing kerkhu yang ngi kum kabalang ngidwai bau blai nang yalami i kajing syakri ka jong ibaidan hapo ka pastorit bat kumju ya ka yeng ka sam ka jong i bau blai kerkhu i ki por baro ki bandang wan te kumta hakani ka por ka benta ngan IT no ya kani ka por baro no basdang hadu ka bawai jong ka di kajing syakri hapo ka jing yalam ka jong i bat tu blai kerkhu yang ilang kum kabalang lingba jong ka di ka por bat mungku blai kerkhu i pastor iban yalam ya kajing syakri ke jong iling ba jong gani kapor Kubali sibun pastor ya kajing karan pediang ke jong pi ya ngah hakum gani kapor ke pemerintah tungin ya peteng no ya gani kajing syakri ke jong i kektin ke jong belai ke ongkum ne na kajing ruai sam ke basispa tu ya kan ot sotenat ya utrai pi ke pertai baro tu syakri ya utrai da kajing kemen tu wan hakmat jong u da kajing ruai tu belai kerku ya gani kintin kula penskoh pedeng jong i hakani kapor tu ngini lang belai hakajing duai ko kapan jengi ba beneng iwan bendam ban ai ngo ime antrai na matani kapor mame ai la jengi sa sin pat ya wengin yo ban syakri ba penan boram ya ka kerteng ka bakhoi ba ka em ko jong me hoi able wat lang ngim la ban wan ba ben kiu syakani ka yeng ka ba kentang ba khoi ko jong me har mela ple pat lembaga ni ka online service ya ka bang lembaga ka yeng ka sem ka jongi ngila ban pet ba ben yo ban syakri ba penan boram ya ka kerteng ka bakhoi ba ka em ko jong me ki dwai khamat ko jong me au ble ya ka ba melong rengkat lem ba ka ni ka jong syakri ka jongi todo ka ba sedang hado ba wai no bagi ka bangin pendap ka ni ka por ken long ki ba pdiang hun ha khamat ka khet bisne ka jong me ngi pan ka ni baro ha ka teng juskus bolong trai bu nong penem jongi amen to ni ka por ngin yo ban ya shimetalang da bangi ruai ka tu ka jong ruai ka ba sau spa sau pusan bat sau spa lai pusau no ka jong wai ka ba khamrim lam yanga atra jehova pilgrim lingba ka perthai nganga tulot mame tu aibor peten yanga dakti isnei kat banga em the athe lajeng ai borok lai teli gidkhot ka jing rai ka ba sau spa sau pusan bat sau spa lai pusau na ka jong wai ka ba khamrim Lam yanga atra Jehovah pilgrim leng baka perthai nga thlot mame to ai bor ten yanga takti isnai kat banga em the la jing ai the la jing ai ai ngăn đi ca ôm ca
lấy ngàn om si liang shu ai ngàn bam nama na gospel bat luk buka jeng emru kat banga em ngàn nom si liang shu ngàn nom si liang shu anda poi harod wa Jordan jing shep ting what I can wan ling ba jing at pelong itrim Jisu wan ma me bantan hallelujah hallelujah Jiu nom long hari kanan Jiu nom long hari kanan Dan ni kapor haswa mengilik lang hubele ka jeng tuai ngan pulen ke atli ke bentan ka ketien ka jong bele kata kalong nau Isaya lap kendai lenong dekat iwe hadu sao bat kumjuru no yones lenong kabalai iwe hadu kabakhasan ikintien ki ba ong kumnia Teladon ubriu ubana parisi ubagateng unikodemes unong sisya jong kijiu une ulawan hau Jisu min bad ula ong hau ko no hengkai ngitep bamelong uno hengkai ubalawan na ublay namar omdan ubawan malak mele yakini ki kamba ya kaba mele lemda ublay ulong ringkat bad Jisu ulay tu bad ul ong hau shisha nga ong hame lemda kampat yo breu unum la bani ya kehima kajong belai kumjuru nu Isaya kalenong kabalai kundai ka ong kumne bat kadakot kabalai ka ong me te ulawan Isaya unong itu lupa haus Hezekiah ba ula ong hau ki ong iu kini ki brio bat nangno ki wan shame te Hezekiah ula ong kila wan shanga nagari bajangai na Babylon kain te ula ong ki i ayu hakayeng jong me to blame kur kui ni kintien pala pen sngo pedeng jengi hakum kini kapor ka bamenta tungi le lang oblay hakajing dwai tungi dwai kumne pan oblay ngi wan bandam ban ai ngo yeme atrai nam tan ne kapor melong trai jong ka met bat utrai jong ka mensim umdan kono ka bor ya ka ba mem la ban le la ka long chebeng chujrong la ne ka khndo shapo la ne ka ek eru kabadon hapo ka doriaw hoy ableng iwan bendaman aingo ime atrai kukum kini kapor mamelong blay wade banyaro papan pendam duram ya ka kerteng ka bukho ba ka baim ka jongme bengi aingo ime ablay mela sha yangi sasi sin pan yangi ki bri ki bla jot ki bla rem ki bla no na ya ka buram ka jongme mi i atrai ya ka jinglong ka jongi mi i ya ka jing telot ka jongi mi i atrai ya ka jing bombet ke bombiang ka jongi rehawat apa ding kita melaple kalat kalinti na ka menta jongi bangila ban wan shame limba utrai jus ke bulong nong penim u jongi mat kumnia a bleng i wan hakum ke ni kapor ka bamenta ban bo akpat kham tam khmat ka jong me ya ka menta kini ki e ke bangi i ha ka ri ka bi ka jongi bat kum juru atrai ha ka ka purthai kham tam atrai ki long ki por ki badap de ka jing e ki por badap de ka jing ele
bakabor ka jing dum kanang yo ban lebor na kawi kapor sa kawi pat on atrai ngi dwai kamat go jong me atrai pemenum no atrai ngi kum ki khon kristan go jong me namar kum ki khon go jong me ngi dap de jing ting ngi dap de jing sir ngi dap de jing bam tikna ha jing em go jongi ka bang ngi ya akani ke prei bar kum tang ngi don kam he go jing rap go jong me ngi don kam he go jing karshan go jong me kam tam ha ke bide be jing em jongi shimet bar kum juru atrai na mata ga ying hi kasam hi barok away bangi dwai kamat go jong me a ublei hakum gani kapor ka minta pemenum no atrai ngi kum ki khon ko jong me ya lam yangi atrai kum ba me atrai me lai lam yi ki khon Israel habaki mi nari Egypt ban poi shakari kanan ba pedeng kita ke jing ya lenti hakari khla ko ki ke jing ke baki ki man atrai hare ke la ban poi pat shakata kari kanan bat kum taru atrai bangi kum ki khon ki jong me ngi don hakane ka portray ka bolong ke jing ya pel gerem ko jongi ngi mat ye bon ke jing ngi mat bon ke jing le ngi mat ke jing pensha ki bon jan atrai ho kum ki bringi or ngi ha bat ngi kilon no dringi dwai kamat go jome atrai wanum thau atrai ye ke jing bakala ba ke jing le laj ke jongi me long tang kum ki brio atrai ngi don bon ke jing duna ha ke jing em ke jongi tan dringi dwai kamat go jome atrai ya ke ba men lam yangi bangila ban ya ban pendap ye ke jing ya pilgrim ke jongi han ke slap atrai bangila ban poi pat shakata ka ri ya ke ba me atrai melakular nagbenta jongi we pi we ho atrai mi ye ke em lang sa lang ke jongi kalang jot kanang pat kanang prano bat kum tarung i duai khama go jong me atrai ya ka ban bat scam me atrai ngi kum ki khon ki jong me banginang la ban phla ya me limba ga jing em jongi ba malanga skim oi wanum no atrai ki yeng kristan go jongi ye ki rempe yeng go jongi atrai khamtam atrai ha pedeng ni ka pandemic ya ki bangi mio atrai ben ki shi ka yeng ba ko ba kentang go jong me ten re walangi don hala ga jong ki yeng ki sem go jongi walangi te ki duan go jongi la de ar la ngot men long ren kat lember ngi kum ba me atrai malakular oi atrai ye rap yangi kamtam atrai ke jing long mensim banginang la atrai ban jan sheme ban IT yeme limba ke jing em jongi ba malagas ngi ho ngi bu karpang ru atrai hagam ke ni kapor ka baminta kamtam ha ke bide ba ke di ka pandemic COVID-19 ngi I babon atrai ki mensim ki ba kodor ki la do le no ba don apa yang joki ki badan apa ding jing tiap pang joki ke bajur we ke hab banyale banya fight na ka mata ke ni ke jing pang ka bala ban yaki ten ringi duai khamat go jome a ble ya ke ba men long rekat lembat ki kamtam atrai kitu ki badu ye ki bi ki ba thon ki jongki ba kim don atrai ba men pendap ye ke jaka ke bala thali ke jongki ba ki laban sungo tho ba me atrai men dong rekat lembat ki bat kum juru atrai na mata kitu ki ba pang ke bistam ki badan ha ke jong hostel ke jongki ru to long bon ke jome atrai to kenia ba me ke ti sang ti ke jome ba ki laban ko na ke ni ke jing pam ken maru atrai na kamta ka balang kumjuru atrai ki rimpe ing kristan ki badan apo jongka ba ke da long shaki ing kristan ki ba phla ya me ki ba padan boram ya ke kateng ke khoj ke jong me bat kumjuru atrai ki kam ki project jong ka balang ya ka ba ka dei bantrei kam tam atrai ha ki por ke ba mentam long ren ka lem ru atrai ki nong shra jong ka balang bat kumjuru atrai ki rimpe ing kristan hi barok away be ke dang la atrai ban phla ya me ya ka kateng ke khoj ba ka be em ko jong me ngipan ke ni baro ha ke dang jus kes belong trabu no penem jongi amen. Dan ni kapor hasya bagin yo sngo ya ka jing slok na ka ktin ka jong blai ngin ya ruang ka to ka jing ruang ka ba laispa prapu pra bat sanspa san punyo na ka jing wai ka ba khamrim ngaso skem jisu ulong jonga a ka buram blai ngalo yo ma lepa jing pin em la yo ba jing suspa tas nam bakor plasat yanga Poro lai tili ke dekat lem baka koras ke jingwai ke ba laispa prabu pra bat sanspa san pinyo na kot jingwai ke ba hamrim. Ngas ngos kem Jisu ulong jonga akaburom ble ngayo mat pa cheng pen im la yo bat jeng siêu spa das namba corridor la satyanga
Menta nga pena, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Menta nga pena, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Nga la ai ti lut, nga shem ngâu pa, jink men ban yo ngâu tiên ba sa wa, ha po ka men sim la yai pen da, tang các tiên jing it các tiên jing ma. Menta nga pen na, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Menta nga pen na, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Nga la ai ti lut, nga ngâu suk jai, bat lu nong penem, ngam ngâu kus lai. Menta nga yai ap, sha neng nga pe, nga shem tang jing pa, tang ka jing in. Menta nga pen na, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Menta nga pen na, menta nga wai, yaro nong penem, kat badang em. Te kabenta na kaktin ko jong blay ya kabangin ya pet lang hagan ka por ka benta kalong no isia life kandai nong de khadi way hadu saw ba kabenta ya kabangin pet ya ka por kalong ya ka ba u isia u likindo yau ne usiem u hisekaya bola ong ni ka kintin ki I ayu hakayeng ka sam ka jong me but haswa bangin ya chakmat habi day bagani ko kubor hagani ka por ko benta tungini lang ublay hagajing duai tungin duai sa si senpan ngiwan bandam ban ai ngo ime atrai namatani ka por ya ka ba me atrai mem simle eno yangi todo basdang jong kini kajing syakri ka jongi hadu gani ka por ka benta to long rengkat lamru atrai bagani ko kubor ya ka bagin yo sngo baga to long syak kajing pam ka ba kanjamin sim bangila ben penyadai hagajing im ka jongi ba malagasngi hoy arab yangi atrai Bangila ban penteli ya kita not bagi jumut ke cepat kat jongi kedang bagi nyok ban pediang ya ke ke jip kebam ke baken jamin sim ngipan ke ni baro hakadeng juskas belong tra bu nang penim jongi amen kumangong du basdang ke ni ka topik kolong ki ayu hakayeng ka sem ka jongme ya ka bala pensiong nong rem nau isia life khandai kal nang beningkong hado ka basaw bad habangi pen ye ni ka benta nang ni ka ktin ko jong belai ngi hai ni ka khot ka beningkong bala tho kum ni bakata ka long hakata ka por umeradak baladan ukun ubaladan usim ka Babylon ula pha shiti bat ka jing ai sobha sha usim Hezekiah namar ula yasngo bula pang bat ula kon
Badhabangi pet ye ne ke bentana ke ketien ke jong belai. Badhabangi pusan ya kam kami kini ke we ke jengkeli. Bakata ke jengkeli kolong ue une umeradak baladan. Ude ue. Bat kumta habangi sedang banwat banyak bebenti banyak ya ke bedai bu news im. Ngi haban pet syabar jong ke Bible. Bad habangi pet ya ka ngi syam na kini ke akadian teks ki to kato kat ne ha ke bedai bu news im Babylon. But kajing itu kolong bo uni umirodang ula sinsyar ia kari Babylon hak Islam nyospa arwe BC. Ba kajing sinsyar jong u kene kumba khatwe snem haswa bon syahir thama ba syahjob thama haus im jong ginong sim Syria. Haus nem nyospa shipo BC AA. Ba kata kolong kinjat e kabangi tip hakibi day ba uni usim mirodang baladan. Kumta haba unius im meredang ula ya sngo ya kata kubor ba unius im Hezekiah ula pang ba ula kaidru na kata ka jempang ka bajur ka balaban yo bat kumta ula pha ya ki ambassador ka jong u kini ki nongkit tins im ban lej ban yukundu yo Hezekiah ba le ban ra ya ka jeng ai so bha ka jong u bat habangi pet na ka kitin ka jong u blay kay to kindian hakabi day ba ni Hezekiah ba ya ka jingpang ko jong u ba bangi pe ya ka bentar ka basya kaman ngi i ba ka ktin ko jong belai ka itu ba Hezekiah upang hakajan upang hajan banyam upang sa banyam anong na ka ktin ko jong belai ka itu ikata ba ka jingpang ko jong ko long ka bojur e ba kumta habangi pe ya ka bentar ba kham chedin u Isaiah unong itu lupa ulawan kendu yo ni Hezekiah ba haba wan ye kendu ula ong ye ni kintien ya ka ba ublay ula ong ho ban li yotu hau Hezekiah uang lada mempin bet ya ka yeng ka sam ka jong me menyam bat kumta haba news im Hezekiah u yo sngo ya kata ka kubor hapadeng kata ka jingpang ko jong ula dwai bat ula kerpat bat ula yam jor bat kumta ka ktin ko jong blay ka itu haba ngi pet ya kitu ki benta ba kham chadien ngi i bo blay ula jubab ya ka jing dwai ka jong u Hezekiah ba ka jing jubab ka jong blay uang ngalai sngo ya ka jing dwai ka jong me ngilai i ya ki umat ka jong me hakmi ngan pin khai ki sngi jong me sa khat san snam kata ka de ka jing ai ka jong blay na ka benta nu sim Hezekiah namar ulo ya sngo ya ka jing dwai ka jong u ulo sngo ya ka jing kapar ka jong u pot lo ya sngo ya ka jing yam ka bajur ka jong u te habagini ki nongkit kams im ada kilapoi hagani ka yings im kujong uniu Hezekiah uniu Hezekiah masini i yake ula pediang sobha yaki bat ka jingkeli ka bami ani ka por kolong ha ka nur kom balai bo news im Hezekiah udah dap da ka jingkemen habawi i yakini ki nongkit tins im ki bawan na Babylon ki bawan ra ro ya ka shiti bat ka jing ai sumpa ba ka tin ka jong blek ong ukumen bat habangi pet ya ka history hakitu ki por ke bamensuam ngila bansong tu baka jingkeman ke jong news im sika Hezekiah habo pediang yakini nong ya nong rak tins im kalong ba habaki wan kipin iru ya ke jingede perlok ke jong i perahima baka ta kalong ke bedan kam hakitu ki por namar ba ke hima ke jong u lem ba ke hima Babylon ki dan hatmir jong ke jing sir bakata ka jing sier kolong bakidan wei unong shun bakata ki nong shun kide ki nong Assyria but unius im sung thu ladaya lang lok lang baka Babylon unius im Assyria unum not banwan het thama yaki but kumta ka ktin ko jong blai ka itu bahadin bu uni Hezekiah ula pediang yakini ki nong kitin im ula ya lam yaki syaka ying im ka jong ki baka ktin ko jong blai ka itu ngi ula pen ilut ya ka badan ha ka ying sim ko jong u kat ka badan ha ka ying sim ko jong u kun thup ru ya ka ksiar ka rupa ki masla ki jingsle ke bakordor ki jingking atiar ki jingkin show ko jong u baka ktin ko jong ble ka da batai sha hiroba omdan ka weru ya ka bau news shim la pen i ha unde ha kini ki nong wan ha kini ki nong kitam sim ki bawan na po Babylon kam dan ka weru ya ka ba chimpen haki te hadin bakini kila lej no shala ka jong ka shinong ong ka tin ko jong ble
lawan u Isaiah. Bawan kendu Yunus Hezekiah. Bod la bo ikani ka jingkili. Baka jingkili ka jong kilong ayu kini ki beriu. Bat nang no ki wan syame. Kata ka di ka jingkili ka jong u Isaiah. Ya u Hezekiah. Tu u Hezekiah ula jubab ya ka jingkili ka jong u Isaiah. Ula kilawan nagari ka bacengai. Na Babylon kain. Te ula kili i ayu hakiyeng jong me. Kata ka di ka jingkili jong Isaiah. U keli iya u Hezekiah. Ki i ayu hakiyeng ka jong me. Baka di kata ka benta ya ka banga kwa ban pusan lang hakum ka ni ka por ka benta. Lagi ni kinong kitins ki i bau belai ulang kli jong ka yeng ku jong Hezekiah. Kata ka di ka jingkili jong Isaiah. Lagi i ya ka spaga po ya ka badan hayeng Nela bagini i ya ka jinglong jingman jong ka yeng jong Hezekiah. Na mahabangi pet na ka benta ka basyakman ngisutu baka diyeng ka jong kalong ka yeng ka ba dap da ka jing hiru suda. Badai na takadaw udan ka jing pang ka bejur ya ka banyap. Badai na katakadaw u Isaiah nong itu lupa lawan ra ya ka kitin na ublay ang manhapan ben break ya ka yeng ka sem ka jong baka jingkeli kalong jong Isaiah kalong ke ya ka bakini kinong kitin ki i hakiyeng ka sem ka jong baka taru kalong ka jingkeli para bangi biit ya ka bangiru ni keli hala ka jong ka jing ka jong i tiwe ki i ayu hakiyeng ka sem ka jong lene ubleu i ayu hakabidai baka yeng ka sem jong lau i wa ubleu ulong kli jong ka yeng ka sem mangidap da ka jing newi i ya ka yeng jong kabadap da ka spa ka pau ka ksiar newi i ya ka jing hiru hura ka jing pat ka jing pra ka jing bam yes kong tu jing mod shi yeng shi sem kata kalong ka jing kli pra bangai bi ngilaban kli hani ka por hon ngi shisha hakini ki por ka bamenta kilong ki por ka bi kamtam hapadeng ka ni ka pandemic jong ka ni ka COVID-19 ngidap da ka jing tieng ngidap da ka jing sir ngidap da ka jing bam tikna ha ka jing ka jongi la ka long ha ka bi day ba ka lang sa lang la ka long ha ka bi day ka jing puli puti la ki long ha gunu ki benta jong ka jing jongi ngidap da ka jing tieng ngidap da ka jing sir ngidap da ka jing bam tikna tan rei ka ka ba kham song si ka long ba ka jing hakini ki por ba menta kamtam hakini ki por ki kindat snem ka long ka jing her ha ka jing long men sim jongi ki khon kristan ka ba khami ka long ba bo na pedang jongi ngila yap no ya ka men sim jong ka jing tiblem tang ban biang yeladi nyom da ka nyom bang im dan shu ya ka jeperkhan na ka benta ki we ngi kloy bani ya ka jing duna jong ki we bat ngi kemen hiru bagi tu kieng bagi parlok janga lani bahayan janga ki mat ya ka tu ka jing ngidap da ka jing kemen bagi mat ya ka tu ka jing namar bangi sutenat bagi longkom ta bat ngim dan shu ya kata ka men sim ban yarap ya ki ngin yarap tang lada kawan ra ya ka ben jing mentoy ya ka jing jonga kita ka de ki ka bakata bah ya ka jing long kristan jongi hakini ki por ka jing long ke bangi babon na pedang jongi ngidon hon ide yong inuksa ibaret dan re ide we pat inuksa ibakata bah ha ka jing long men sim jongi kat sabangi phai ngi ya ka jing her ka jing long men sim hagi ngi ki khon kristan laki long haki babon benta jong ka jing ka jongi bat hapadeng kita ka jing her ka jongi ka jing kili kalong balai kili long kom ni balai ban juba bi kata ngin hab ban phai biang syakani ka ju ka jing kili ya ka bau Isaiah u kili ya ho Hezekiah ki ayu hakayeng ka sem ka jong maka dikata ka jing kili ka bangiru in kili habangi kwa ban juba ya ka jing kili balai ngi her ha ka jing long kristan jongi namar ka ka bangi kalong ba lada ki yeng ki sem jongi ki telon ka balang ru ka telon lada ka balang ru ka telot ka heru
ha ka jing long men sim jong ki khon jong ka balang palada ka her ha ka jing long men sim ru ke em lang sa lang ru ka her palada ka em lang sa lang ru ka tulon ka ri ba ka jaben re ru ka tulon pakata ka de ka ka wi ka connection ha padeng ka jing long jong kum ki khon kristan kum tam ban wat ya ka daw ngi hab ban wat shwa ya le de ban wat ya ka daw ngi hab ban pet shwa ya ki yeng ki jong yi yo de manga mangi ki belong kita ki ding pengkiang de manga bangi ki belong ki sha ha ki emplang salang ho em shi sha ha ki por ki bangim nya don por shu ki ong ha ki tin perang ka hectic life ke jing bun kam habangi be sharum sheneng what happening ke nika covid-19 pandemic ru ngi I bagi brio ke bun kam hado kata-kata ba namal ngi bun kam namal ngi don ya ke jing kle kumno mengin pendam ya ke jong ke yeng ke sem ke jongi ba ka jing persyang jongi ma pendam ya ke yeng ke sem ke jongi ha ke jing bun kam jongi ha ke jing long te ke jing long brio ke jongi bun sien ngi ju kambu teng ha ke jing long ke sta ha ke ba kenjamen sem la ke long ha ke jing dwai shi yeng si sem la ka long ha ka jing puli ka ktin ka jong play la ka long ha ka jing slok na ka ktin ka jong play ba ka ni ki ba kan jam sem ngi kham bu teng ngi bu teng ba ka jing bu teng jungi ka pen long ngi ba suki ngin jengai no play ba ha ba ngi jengai kum ne ngim la shu ban pen ya pher ha pedeng ka ba bha bat ka bas niu bal ha ba ngim la shu ban pen ya pher ka ba bha bas niu la dang yo sngo la dan mono bu ong bala ong kum ta syapang bala jan trajus kes ulajan wan bo na pedeng ye be sta dan bo ong bendin no jing don jing em jungi nama ka pathe kala jan wai baro nge stang male kata namar ba bo na pedeng jungi ngim don in touch shu ba ka ktin ka jong ble namar ba ngim la shu ban pen ya pher ha pedeng ka ba bha bat ka bas niu bat habangi don yikum katam sem ski kani ka penlong ingi bangin do no ya ki ki jing tmu ki baba ngim don shu ya ta ki jing tmu ki baba habangim don shu ya kata ki jing etip lem bangim don shu ya kata kamen sem bangim la ban penya per ka baba ba ka basniu bat habangim don shu ya kata ki jing tmu baba ngim don shu ya kata ki jing etip lem ba ngis dang ru ban penya so ya di ber ki ki bom long blai ba kata ka nuksang ngila ban syam kamtam hapedeng ki kon kristan hakide ki por kumata ba bon hapedeng ki kon kristan ngi ba ki penya so ya di ber ki ki bom long blai bat ki sedang ru ban pen serim ya di tang ban yo ya kata ke burom jong ka perthai bat kene ski ka pelong ngi ban wan ra sya kata ka jing mat la ha ka jing long men sim ba kane ka jing mat la ha ka jing long men sim ka pelong ka pen ka ru bangem la shu ban I le ne ban don shu ya ka jing thumu ba ha ka jing em jungi ba ki ta ki jing long ki bangi I kam tam ha ki khon kristan jungi ha ki ni ki por benta bat kane ka benta ka pen kan mau ya nga sya ka we ka benta na ka tin ko jong ple ba ka ta ko long ha ka bi dei bangi pe no yo nes le nong ka balai ba kene ka itho ngi phang ka wi ka jingja ba kata ka jingja ka long habi de bu Nicodemus ude farisi habawi I utrajis kes ule ke kamba umla chu ban set halade bat kumta ule kendo ya utrajis kes men bat haboli kendo utrajis kes men ula ong yi di kintien uang omdan bala ban le iki kamba kumba mele ada ublei dan ringkan namar Nicodemus reu balarang ba reu blatmen ubat syampang bah ya ko Old Testament utip syai baru iru balabun ki prophet ha ka jing em ko jung ki ba kam yel de bedi ki mesaya ba gilas dang manle ki kamba terhekim kot kat baile kumole trajus kes badena takada haba u ya kundo yu trajus kes dan bala manle ini kamba lada ublei dan kat lem bat me bat ngi I yakni ka benta haba din bolwa de bedmi ita kentin utrajis kes upen mi ikawi kentin uang Nicodemus lada mem kapat ya me asien menumi I yaki hima ka jong blai ba kani ka kentin ka jong utrajis kes kalong ka ba hadu kata Nicodemus namar Nicodemus ude unong hikai jong ko Old Testament utip ha ya ko Old Testament bat ha ka jenglong jong mu brio udan ya kata ka jengai ka baskem ba ka jaka jong labu ha ka hima ka jong blai tenre habu ikendu utrajis kes markmat utrajis kes uang gumno kamde ya ka ba memnum yo rung ha ki ma ka jong blai henry memnum yo I
Kamot ba Nicodemus unum tip ka beneng kolong komnu unum i hagajing em ju lem dak kapat ya me arsin. Maka dikata para bangai biin ka bangakwa ban pelejeng bot hakum ke nikapor. Pemanga ban mapiru yung ngilong kubulong Nicodemus. Ngisngo ba kajing long kestan kajong ikalabiang mengenyo menrung hagi ma kajong play. Ngisngo ba kajing kit kam kajong i hagi jeseng kajing isimbenta jong i hagi jeseng kajing bendap ya kibun pak kibenta hagi bidei baki kam jong kabalang ngisngo ku mengilayo lupa hagi hima kajong play. Dan rei kan mau yo Nicodemus udah yunoi kai jong ku Old Testament. Dan rei try just huang lem dak kapat ya me asin menemi i hagi hima kajong play. Minum i ki hima ko jong ble but de na kata ga daw para bangi bi e ngakwa bani e ni kaporo ngap ko ban pele jeng mot bangiru ngidon kam ban yet yele de kumno ka jing ede ka jonga ba ka yin ka sem ko jonga kumno ka yin ka sem jonga ka ide ba ka baki paramajan bat kom ta ter yo manga ba de ngilong ki ding pengkiang na ka menta ki imlang salang ngilong ki ding pengkiang ya ki bahiyang ka basem bat kom ta ter ngidon kam ban yet yelde ha ka jing ede jongi bat ublai namar bobo na pedeng jongi ngidan apedeng kejingele jong kejing im jongi ke ke bangi i hakini ki por menta kam tam apedeng ki kon samla ngi i bobo na pedeng ki kon samla haden bakila dep ye kejing puli ke jongki haden bakila dep ye kejing puli jongki kelas tang ban wat kam wat jam dan re hakajing wat kam wat jam ke jongki kimyo bakani kajing bamyo kam ko jongki karangia ke karta kawanra ya kata sense of insecurity apa deng jongki kawanra ya kata kajing bomlong confidence ke jongki kawanra ya kajing ting kawanra kajing shir bat kawan kapoi hadu uput bakim don shu ya kajing shanya ya ledi pat suki kani kawanru kata kajing peram hakamen se jongki baki ong ngaladep ya kajing puli kat ne ngalahe hari ngamyo kam habangi pik ki yo bakani keski kani ke insecurity ke bawanra hagajing em jongki ke instability ke poi hadu uput baki ngop hagi substance abuse ke jongki kum ke kiat ki khalai ki drugs berkom ta ter baki poi hadu uput wat ban shim no ya ke men sim jong le de babon pedeng jongi ngialong kum ta kam tam ha pedeng ki khon samla kata kalong kono kusa ka beret ringi don la ke jong ki problem ha ke jeng em jongi ki jingmut ke cepat khat ki ba me hap satya bat kamon ko jong blame kam tam ngi im ha ki por ki bangi ong ka social outlook ha bangi im ha ki social media ha ba ke internet kalong pedeng ha ke jeng em ko jongi ba ngi page lemba ke Facebook la ngi page ke WhatsApp Instagram ke Twitch la ne ke YouTube ba ki we ba bo na pedeng jongi ngi phong ya ki dot bola jongi ha ke jeng em jongi ngi kloy ban herno ya ke jinglong jongi tang ban yo ban pediang dakane ka perthai ngi kloy ban sacrifice ya ke jinglong jongi tang bakane ka perthai kan yo ban pediang ya ke jinglong jongi ngi long thek kum kitu ki slading ki balayam ki balaha papuk kendo lada ka leer ka be syakadiang baro ngi pa syakadiang lada ka be syakaman baro ngi pa syakabon ngim dan nongrem holiday ngim dan ya la ka jong kanong rim bakani ka kata shisha ya ka jinglong ka jongi ka kata ya ka perkhat ka perdan ka kata ya ka rukum ya jongi bak ka kata ro ya ka jinglong men sim ka jongi badena ta ka daw habangi pe ya ka duksa wat ha ka jing syakri ka jongi ru ngi im lada ka be ya ka American wave babo na pede jongi la long le American ha ka jing syakri jongi lada ka be African wave baro ngele African kata ka de ke bengi ha ka ne ki por ko babunta bat ka de kata ya ka ba utrajis ke su ya ka jinglong ha Nicodemus ba ka jinglong jong u kam pada scam ba udan bon ke jing duna ha ka jing em jong u ba ka dan kam yu ya ka jing kha asien ba de na ta ka daw u ong Nicodemus lada mekwa menyo he benrung ha ki hima jong me hima ka jong ble dan kam ya ka jing kha asien bat ngi hang ni Nicodemus usdang banyasan usdang ban penkesan ya le de uksan kumno ngau temen ngala benrung biang haga kapo jong kami kata ka de ke jing sa jong Nicodemus han rei ngi ken mau na ka ktien ko jong ble o trajis ke super ken mau yo Nicodemus hatu memde unai kai kamun hatu memde ubai kai ya ka Old Testament mete bahai ko Testament hadu mem sutho ya ke ne ke ya ka bau trajis ke sukren
But then ada kadau man kampen sung tu yu upen kan mau yu dengan mas wong kan mau ya kejeng ya lenti jong ki kon Israel har kelau. Begitu kejeng pen kan mau jong trajes kolong kejeng pen kan mau ya ki kon Israel ha ki min iri jem ban poi syagari kanan ha kejeng ya lenti har kelau ki syapu besen. But haba ki syapu besen. Kile kemno ni ki kon Israel. Kile od kile nam kamat jong Moses. But haba ki od ki nam kamat ka jong Moses. Moses uli od kamat ka jong blay. But blay ulah jubab ya kata kejeng od kejeng Moses. Wang tu ra itu ding do renong jong me syajarong. Ba baro ki bepet syau tau ding do da kejeng ai. Kin lan na kejeng syapu besen. Wang kum taru apen kentiu yau kon jong brio. Kum taru kan long yau trau diskus ba un kiu yu halor ka ding pana. Ba baro bepet sya kata ka ding pana da kejeng ai ngin yo laj em. Bar kum ta pra bangai bi e bah pedeng kejeng e bah pedeng kejeng ele bah pedeng kejeng tunjuk jong kejeng em jongi ngi don kam ban yet yelade ngi don kam ban yet ha kejeng yede kejongi bar ublai ngi don kam ban yet kumno ngi yede bakayeng kasam kejongi ngi don kam ban yet kayeng kasam jongang kolong kumno ngi don kam ban keli kene kejeng keli i ayu ha kayeng kasam kejonga lagi ia ka spa bangadon lan ki ia ka kunrum lan ki ia bu kris ulong kli jong ka yang ka sem ka jonga paga dika ta pra bangi bi ia ngakwa pan penkot hene ka kubor hakene ka por an penkot i we i jeng itu khana ibaret e ba kata jeng itu khana kolong sepang we burio ba ko ba hai le dia ba ka jeng ko jong u ulong ba ngam dan jing tieng yanuru te kala jago bi kapor bah ka jeng yap berio bah kata ka jeng yap berio kala don ka jeng ko yong lada minut mansa hapo lum jin tem min tengi sim ya me mamelong boslor bah kata ka jeng ko kapoi hadu ta pot ba uta umnu chuban kan ngai lew ngan nu bansa boro shimiet halum jin tem berkumta hata ka jeng yap adin belatep tep ya ta ka yo ta berio ada tem te kila ilum boro siperlong kila yelo on yuta syata shalub jentab yo brate to brio ban andala danang tak jaka kila on kila sedang melin pai no sela jong ke yeng ke sem ke jong ki bakat kum kata jeng itu kana ki ong ba hata ka jeng on wat pa jong jong utau samlaro ulali on yo bulai kili shi kili yo lau jong kun hato mem tieng kun mensa apa lum jentab tau kun upen ye la ka jong sidam ong ngam dan jing tieng ngam tieng ni no te kum tau hadin bagla ile ki porlo ka jong ku pau di bakado e uban mi na kata kolum jentem u e tau kon holum jentem un chong boro shimien but hadin ka tau ku paru ong akala de ka por yu ubu lit no shieng ong to kon do dong shong ngan lit no ngan sawan la shipi wan xiao pi de la shai dang stem Parkokom kitung itu hana kolong bahadian bok fau las dangya o to khum la pe yu i kata syarak jong kapa kala dangya o to khum la bu e kata syarak jong tapo lum jintem urs dang man syong mas kenja o to khum la dap de jing tieng o la dap de jing sier o la phai ka diang o la phai ka mon o spang la yeng spang la syong namar bu sier bu tieng hari bon phet nang ta udan ka jing sung la ran apa yang kita perlu kejung mau buku bulong boslor lalu usyong ru udan kejeng tieng berkumta ulia berushmien pai hadu dala jen stem nama bola thaj e bopit berushmien ulayot ya da usang mat kindin andau kupa jung ulawan andau lawan kupa jung ula kersiu uang kukun piot ya ba berushmien utau kun upriya sedam uang mas let ma pipa ngalayo tiak suk bat mentah-mentah hi kana syukendet teu tok pa wong are kunum takun wong ngamenin bro shimien ngakam shimlet chieng are ngashuli tang hate kendong ngasyong bat habang ngasyong ngai i pi ye ka jingling a jong pi ye ka jingyeng jong pi ka jing syong jong pi jing pa ka diang ka jing pa ka mon bat pi sedang monyo tia hadu men step utaw kun sedang meleran bat la sedang meleran ye ka bau ku pau lalam bat la dan ye ka jik sutu ha ka mensim ko jong uang tip uang peliang la dengan tip ba pipi dan hane polu nyetem uang ngajen la tia sok boros met
Mak dikatakan para bengai ke eka bangaku aban ong yang iru bah pedeng kejing wan kejeng ya kejing emu jeng babasi ngin pet ya la kejong kejing emu jeng ngin wan ya la kejong ke yang kesam kejing la ngin syem ya kejing tunjuk ke babon jat ha kejing emu jeng ken mau bo blai unum eno ngi uya don kan lem bat ngi ba kejing le kam de kejong ngi hare kejing le kejong blai tu blai nam ta ke buram jong u amen. Tani kapor ngin penwai no ya kan kejeng syakri kejongi da bangirwai kejeng wai ke balai spa prapo balai spa kena pinyo na kan jongwai ke bakamrem laki o yanga ki wanka bat marwe ngaya lengo ha pedeng ki kuslai jonga ya kejeng keman balahir no abangan yo tang jisu jing imhun dengan sasyem usngi jing syai de tang mu bat uklor ke Bethlehem borok latli ke dekat kejeng wai ke balai spa prapo but life spark na pinyo na kajungwai ke bakamrim. Lakil o yang akiwan ka Bat marwe ngayat lingo Habdeng ki kuslai ngaju kwa Ya ki jeng kemen blaherno Abangan yo tangu jisu Jeng em hon dengan sashem Usngi jeng shai day tang mau Bat uklor ka Bethlehem Haki jeng yat berthai sao dong Đáp ca út ca chào umat Hà ba bê yu tiêu ba bồn rong Ya usha bên ban ngà ban Aban yo yu Jisu kodor Tang ya marwe ngamon Ulong tiêu lili ka pentor Bat tiêu ku lap ka sharon Onda boy syakari basok Ngan saab haka jengkang Ladan pas yo tang u Jisu Kerdop neng kan sap lewang Bat upat nong wai ngan yaso Angel ruki don hangta Jisu kor do tangu Jisu Kan yai long jeng wai jongan Tu ini penwai. Haka bawai no tu ai ba kajeng ai ke jong Jesus Christ bo trai. Kajeng ke bapala ke pamayan ke jong blake pa. Lem ba kajeng slok jong min sim bakut. Ai ke ne lai kajeng kerku ke nyai sa lebet ngi. Menta syakabam jukudru. Amen.